Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng long keme nakashnong maudun. Hagajan mi jong kasingsa jan kilawan poi hagajaka shongsha thangan usamla HB Nonglang chairman ka Green Tech Foundation Hamadan Malki Shillong. Kajing sha thangan usamla HB Nonglang kadai halor kajing dawa nakasorkar jilla banweng no ya ka project hadolen nong lompong deng. Habagran chikila pathay kubor kilong keme kashnong maudun kiloong baladaja bakin wan kita kijingtei bahe haute udolen nong kalumpong deng kansakta shibun khamtam bagidei kiba imja lingba katei kawa umyam kumta kilapan pau ban ai kajing kershan bapura ya usamla HB Nonglang ubala shong sha thangan bandawa naka sorkar ban wengno ya ketika project halumpong deng shu kila berngam balada ka sorkar ka dang sngap menti halor ka ni kajing dawa ka Green Tech Foundation kinsami pat ba ban penlong da kajing yakhi ni wan hakan Singapore nakaseng lokmi napok maudun midai ki ru kenthai ki basang basa hapo kasnang maudun kinang slang jong gajat banriu kari ba gajat banriu jong gajalan thalaya habang iwan hangne naduk menin ro widan ke jesu khia hakapo kamen sim ke jongi namarba yo iba unil samla kini ki samla ki badan hapring kena ki jing sya thangan ke jongki namar bagi dawa ya ke ai ke bagi dei na ka benta ulum pongdeng ubadan ha jan ke ti ke sinong ke jongi yi ban ngi dan ke jing sengau khia ke bajur ba namar ba yo i ba ka sarkar kam shen jubab ai bat ke new sting bat ke khen sting ya gane namar ni pat ni kwa ba kane ka wa yam ke jongi lane ulum pongdeng jongi ulong ulum ubadap de ke jing itanan bat ka duriau ke jongi ro kati ka wa yam kan long ka bakhoj ke basngor na ka sarkar ka le kumne ka mon ni nim yo setia ya gijin khoj na kata ka daw ni kum ka sengkan thei long kumi na ksang maudon ni kershan dak bateng bahaya kane balada ka sarkar kam jubab ya kane ni ro ngidon ke jin kershan ka bas kem bangin don ke jin ki ka bajur na ka benta kane ka kam kong pidi nong song snong na maudun ni su tho ba ka the ka wa umya bru ka de ka wei sibenta ka ba ai kam ai jam ne ka ba pin im jak po ye pi kum ki nong song snong te kai pi na nong halor ka di la da ka wan kita ki project la da ka wan kum ka to ka mut ni la dap da ka jabo sudah te hang to ki do ki bangi bam nang to ki bangi pendon kam nang to ngi im jak po ngi kamai nang to te se ai sho ngi nuat jing kamai la dap da ki plastik la dap di ki jabo di ki jak clear ngin ring men sim ro la singau jabo em namar baki la le kumta ti kai ka jing kerpat jung pi ka sarkar te ka wei ke jing kerpat itu skar la dalong ka bala kan weng no kenya kan ni la da ka la ban weng no ya kan ni ta kemot ngiru ni dap da ka jing singau komen kan namar ba ka sarkar ro kun ya ilang kan yang ngi ki jaj benri ki barik pat mo ki ba ni pendon kam na ka benta kan ni hatu la da ka sarkar kam skap hatu kumpi ki nong song snong na ti thai pin wer pa ba ne mi ki para marjan nong snong pa de ki ba hap ki ba taku ang te banwan lang sedia ban yam kesan ne mi ka ba jingi ki uni sama ni don kam ya kata bangin ha ban ya keren lang rangkat ki snong kirang ba snong di badan leng ba ha ki snong baro bangin don ke jinya keren bat ki bangin ya telilang ka we dadang ila ban ya yen telilang ka we kamot sarkar ro kan don hi ka jing sngeu na ka benta jongi sana ka in travel depan ada nak senang maudun kaba iba ban di balang sana ka Green Tech Foundation ila yalam yung ti yang ikum ka senang mangilyo ya ka maudun bidej te sikentin lang benta kejawan cenggih ni golong mangilwan man kersan ni baban ba kum ba ibaban idon kata kecil mo nak benta kamay mariang ba kum no ila ban net pesan penet pensa ya kecing jerngam jongka te nakabenta ulum pongdeng uba menta ka sarkar kala penmi kala ai kata ka project hakaba kala ban ra ya ki restoran ki bila na ta ki kafe ada
kumjuro yaki bansnai kata ka 5-star hotel nata yaki festival kiba harukom kiba kejuk menta ka yale nak menta kileki festival kiba bon rukom te kum kinong song gidan kata ka jeng angnot ba lada kine ki baro kiba ka sarkar ka penlang sisa kum ta kamun khamtam ki khun samla jongi la de ki khun samla ki badan ha po me khalaya masu tho ba ki jing sniu kinang roi man laksmi der sa eka lawe jong ki khun samla jong ka jela ka jongi kanyalam der kum ta kum ka jing kersan ka barat ba po jong de ka por na ka jing kersan rengkal bat kini kinong ki para ki ba yawan lang kinong song sinong jongi bagi ai ke jeng kersan bapura nak mentai baban kenang baka sarkar dan kami nekan pen nak mentai jeng iba mentai la dan jeng satngan ke balai sini le sei ke sarkar la ne sei kita ki MLA im chief minister ke minister ba kimwan ban pet dan ban jengoi i ba ka ai ke benja nak mentai jeng i tingi kwa ke baka sarkar kan wan ban kami ila ne ban weng noi kata ka project te mam da subur ki kente ban ke buat jeng ko